kumui na kinong snong jong kene kadong kathan bat kum unong yalam haka juga por kum yalam sing balang midon ke jing singokia na benta khamtam na benta kene ka surok kum bangi i mentang idon hangne apo surok hi namar haka jing lap bat ke jing i jongi ba kene ka surok jongi kadang sniu hadu kata-kata te na kaliang jongi kum kaseng bat kum kinong snong jong kene kadong kathan barok we ni angnut bat ni da angnut sisa bangin yo no ya kene ka surok nadu nolong dai ban penpoi ha kesei ha surok apo mau kulon te na kata gadau da ka ba kam sim ko basnyo kia bat ka basnyorit ni karpat khamtam cheu lokal MLA jongi di saat di momen ba jarap kamploi ni ya kene ka surok bat ngai kem kum kadong ka than hi kum ba ula kular bar ula klei ha kipor ba uwan ban yalap election ba lenda ula yo hakabor bat job unsa ai bat singkia hi kene surok na kata dau ban don ka jingkermen ka ba kem namar ba menta ma ulai don hapde haka rolling te ngikem ba unsa yarap bat umpen poi khamkloy ya kene ka jingrap na menta kene surok nang bagi briu jongi hakne ka dong ka thanjru in yo no ya kayat kayeng hakaba khamsuk hakayat kayeng namar ba kene ka jingsniu jong ne surok ni siam jenjar bha kisan khamtam haka por yur namar dadon ki ba stom ba spang ba pang tu nimla chu ban ya kali ting haban yaj ban ya ba ya kit hi do briu para briu namar ba kalentir kadang simpor ban ya kijat hadu arkental ne arkental steng te kadang sim jenjar bha yang ni kum kinong te na kada gadau da ka ba nyorit ni cepat chu lokal MLA jongi ba unjai jidin ban penpoi no khamkloi le man penyo sanction no na benta kane ka surok nana mau kulon hadu langung dai namar ba ni nutu namar ba kane ka surok ru kadon hapdeng ki artli ki konsi te na kaliang jongi ru ni cepat na kaliang jong MLA jong ka mau chenut konten siru iba metodius tikar ba uru un yarap lem na benta kane ka surok jongi hapdeng ka jinga trilang jongi MLA jong karamrai kondensi bat MLA jong kamau cerut kondensi ngekem bakin ya trailang ban penyo no ya kene ka surok nak benta jongi unong snong jong kene ka dong ka than long dai hi baro kowe yer chu ong bai ong ma ye es ngo pha e ka surok mda de mai ga le ga dik ga wan no mai suk mda jai krat mda phi ha por jong thep tre nyar o ye e surok mda je andal dep nyar em na tak sebakti selong tini jai krat ke dik bai tim jaj kali bha gari la je slap anda la slap lalan kali ben wan benti ya sedekat jat sime kenta kiat sime kenta ha nong jongi de la de mi wa ar kenta ni keu kiat di bang jat umet upi kit hane chnong kit ai kit ta pon na chnong de wad wai salang dong dai kit da ka kli kali don kit do breu kit do breu mar breu kum uwai na ki nong kit kam jong ka senjuk kirang ba chinong ka bangi latip kum ka senjuk kirang ba chinong jong ka nong dong nong trei sep ni ngi syam jing bat ngi ai ut na kapor sa kapor ya ka jing ka jing ya kendu jongi kipaj ba khamtam ka lenti ka sengking kumbangio i ba ka surok ka jongi satang 1 kilometer ka ba ngimpat yo siang rong hadu manta te ngila ai jing tho kala don jing sisa ka jing kwa nadu ke khamtam ka office badan burom jong DC nadu ka por jong ba lengwa la pha le yangi kirang ba sinong ban yo ka agreement ni kitrai khandau ngila le kata te ngila submit ka office jong DC te menta ka ba ngi kham sngotanat kum ka khubor na i MLA jong ka ramrai jerngam ila sanction lai kru re ka surok na lang dong dai hadu areng ken basak menta sakang 10 kilometer iwai panyo ka badai ka ba ha papo mausinu konsensi tengil like ajing tho biang pen kan mau biang itu ka agreement ka bangli yo DC hakini tio waladam
dan kaliang jong disir la ong syai ong ba ngalai ikenduk syai no mi khmat jong mau sunrut la da mau ong yes dan kaliang jong ing sedang ban pha ya ka syaka syahid office na kabenta ban peniok surok ya ka kilometer pon nyo bat kham kenthop jingking dan ka baburam la karpat ya ka sarkar kani ka sarkar ka bamenta bat kham tam mele jong ka ramrai jerngam bat u jong ka mau sunrut bakin ya trelang ko mangiyo I bagi marjing ngi athu na kapor se kapor ngi ut ngi naman kapor badon ki briu ki bakhano si tenglenti tang na ka jing sniu jang surok ngi sya yalam ki paj ba ban tre social work man la ka arsin na ki system namar ka jing sniu jang surok ki babun ki bakhlat no si tenglenti da ka mon jong paj ba ngi karpat snorit ya ka sarkar khamtam ya ki nomi khmat jong ngi kumba pikular man ka election baong ngin le bahai kini surok ngin siang rong ya kini surok andai hadu menta la san voice ne menta ngi ngim pat yo surok ngala ban ong da ka baburom ngi hadin baladap ka election ngi sai lap bawan kini ki nong tho ya ka surok kumbang ngila ban ong ba ka surok jongi ka kham khuj da ka bawan ki nong tho nong wo ya ka tu surok handai hadu menta ngim pat yo I ka surok rong te idon jingkerman balada kini ki angut ki amele jong ka ramrai jerngam bat ka motion rut kini trelang hakini ki snam banwan ino ka surok ka ba dakawai pat ka dur ka dar bat khamtang persuk pensain ya ngi ki pai ba kumangitip ba hakat han jongi kidan bun ki marap maryang tanai namar bam don surok ngim la ban ra seyau syahat ngim la ban le ai ki ki mar ngi haban ai ki mrat ki mreng bat kum ter ke jing tres tom ga jongi kisu long bijai namar ba ka jing tres tom jongi kam long namar bangim don surok ta ka babulam sa sin pat kum ba phiai kular na ka por se ka por khamta ma ka por election ba phin paitlam yo dok usuk ya pait ba nong song sinong smo ba pen urlong ya ki jing kular ka jong phi kulai sibon